Ngatray habangi haiden hakini ki snem ki belayat. Upat ba hula syania hanga arjar khatpra. Gilaya persang bantrai kambha namda kanika konsunsi hi taka dong kathan hi. Gilayo kambantai kambania namar kumbanga hakiki por bangayat haki khatbreu ki khatnyo shaman thabur ki khatpra ngai ba konsunsi ka long kumno. Bat babina sakhi kala khamper bat la don kata ka jingkala haki binta ki baper tengai iba haka jingtre jonga haki niki sedam ki belayat ngatre umde tang ba jusen ga perthai borok away ne khamtam ki MLA jonga ni ka jilang yo mantre ku matang lais na mai aslam kinti tang atrai borok khat ni dan ingat klam covid te haka ni ka lais na ngatrai ka laya persang male khamtam ki ta linti ki sinkin ki surok ki ba de ki pho snem mo ba ki ba ki la angnot te kalai dang kan ka sarkar wai lam khmat dak NPP ni sala ben purulong ni kita ki kam development ki ba prepare bar nganget ru ba kata ka jing tre jonga kini laisnam kam kut tang hakini mental tong mental kenti banga yat sharum sheneng yat ki shnong ka ndo ki rong ba ki ba prepare kinang don kata ka jing shania namar ngila pen ida ka kam ka kren khamjam ngaju ang kata ka baning kong hakmat ka bujo ngong pinaduk meneng long ba ka surok butlom jong ka yok kot butlom mo jong ki benta ki ba pher tengah nget ba ne pai khmat nadu ka surak terlem kulai ngan ong swan bong pi hadin arbusan lai pusdam kadin nadu jo ko pot ju makek mo kadin arbusan snem ki sayo ba menta ka surak lai tre stang man sang katu kat ni tayo la dek ka surak kajing suk kadin jong ki pai ba kajing ang nu jong ki pai ba kala urlong kum ne tengah nget ba umdi tang ka surak ki wei ki surak ki ba na kan ka bailam dak NPP ki ba nduna ki lupo klor ki surak kedi menta jong ki pai ba ki kanak ki wei konsensi mo temdi tang kata banga iba kani ka sarkar namenta ka kwat ka kya layo ban pri ki subcenter shate shikendong sto shpo maulang ro mut ki phai khmat namta phi ki patba kani ka mo kani ka sarkar belam da NPP na khmat bar ka jingrung jongaru kade baki kita ki mati trikam banga sarung shikani ka NPP ba ka iba ka long pro people baka yat shi patba ka sutho jingdong kam ji patba deha kita ki bentang ba bar nga na pipet ba ngalala menteri ru hang ni hapo umsing konsumsi kalong ba phi dei benetep ngalayo banwanra ka way ka hostel kumba khandai klor steng khandai klor arpo ka tribal girl hostel ngalawanra kade ngawanra namanta ki khon kan thai ki bapule ki bawan naj ngai hapo kol kade po balawan college ngora kani ki bawan naj ngai kila mo bansiu ka ta ka by fees ka by kot teng kimla shu ban kot bor habaki hawai ka yem bansa ti kani ka tribal hostel namanta ki kan thai ka long free of course kadon hapo umsning ngatai kadin ka way hapo ka tamri boy ka badan kidikum kita kinong mikpat ngidong ka begini ijinga begini sutro tinga nget ba kum kita kikam ki baba nginang beteng nang ni sakmat ngindi ban artin ki pa ngindi ban artin ngidon kata ka mensim ka ban sakri kumba wa rajar khatra pijab na ka party PDF adien to phimi no bat menta phiakho na ka party NPP ta to kadon em ka jingta pat ikinong kersan kadon em ka jingta ikinong kersan ki jong phiakan ni ka arajar apolai kamdon e kum kata namar shwa mangandung syakanu kanu ka party ketika consultation bagi nong kersa nga khamlet maroy na ladi nga khamlet maroy na ladi bang khamrai shimet na khamrai shisi shimet ketika jing bishar bnia kinong kersan ki bedon lang mde ba bishar ki singi bishar ki benai ba shanungin phai bat shanu ka party ka bala mendon ka ki pa